Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Acting Chief Jong Karai Bhoila sa uba W Soyong rengkat lang bat ki katto kat ningut ki reurang ba bat ki longkme ha ka khat sautri ubna jemang arazar arpuwe kilami sya kamat ban Pynshai ha ka biade bat ka jingkno bat ka jingkno jong uba balan jalong bat ki katto kat ningut ki reurang ba lem bat ki longkme ne ka snong Nongrim Nongladaw halor ka Jingthung Acting Chief bat acting rang ba snong hagani ka snong kalong ka bamdon Nongrim Satya Nakaliang jong ni acting chief ka right Bhoila sa ula Pynshai bakani ka jingkno baro kalong kabamdon Nongrim kumbala pa hagilat patay kubor ba ka Jingthung acting chief hagatay ka right omju bana menno ru kalong kababakala lamar ka day kariti ka dustur kabaladon nadu handai hentai bat ka Jingthung acting rangba snong hagasnong Nongrim Nongladaw kadai na marbo uba karbios lingdo rangba snong ula penkhen bat ula yai laj na karai da kabalik pan sanat na kahima klem ka jingtip jong karai nga sngkhia adu kata ta abang ayu sngaw ya ka jingkren jong ba Anthony mukdo ba uhong ba kalalong darbar la kumba Southtin hakine gis license siten kane galong ka jingkren ka balam la Kamdon kador bar la license siteng kano kador bar sni hapok senong jengi. Ban kren une Anthony mukro ba umdei u nong senong naga senong jengi. Udei tam unong trei bat unong trei bat unong belah hak senong jengi. Ngai witu nagaliang jong ka senong jengi. Hadu kini kisni. Nga kentuju riaki kinong pai kinong senong jong kasenong Nongrim Nongladaw ba ngimdai bangait ya kane ka ktin ka wasulang bla. Ini ap ya kapor ba uneo acting rumah senong unang pelong ya ka darbar ha kipor ba kane ka COVID-19 kan kham duna te hangta ngisai jitpat yau no piba bimon im kahimam lim bat kilongsan jong karaj lim ba in raj balsa ba inang ya perkhat namta ga songsuk songsngai songsuk songsngai jong kasenong jungi ba im dei ban yaba siliang yano ide ban thau da ka jing thau kaperla hak wedai barka jingweng ya orang masinong jong kate gisnong kamlong ka babakla namar ba ka office jong usim ki mamlim kalayan hi kum kirti dustur kata kalong ba uting orang masinong uklem wan pan ya ka recommendation bande chim sanat kumba julong hapo jong karai polsa shop office jong sim ki mamlim ula sulit direct shop office jong sim ki mamlim namar kata kadai hong iban mi koriura klem daya kot kum ki kendon kata kalong dak balum ya kedorbar lane kiwi pade kibadi hok kot kum kirti dustur tim ka office jong sim ki mamlim ka thung pade da u acting ramba sinong kalong ko babakla kane kamlong ko babakla kat kum ka siti ba nga ngalayo syanga haka arpulai terip pena April jong ne usnem arpuwei ngayo ya kene ko hukum kablap hak da ko office jong usim ki mamlim ba la wen ya kasanat rambasnong jong karbius langdo ban bala thung ya ngakum acting chief jong karai polsa ban pe sipor ya ki kam snong kam thau hapo jong kate snong Nongrim Nongladaw badru banlum ya kedorbar ha kate snong da kabayo jingbit na kibor jong an kat kum bangayo ya kene ka ordar na office jong usim ki mamlim mga bagus katri jong ka dorbar kisang kuprakor ngalan lekmi si kibor jong ka an banpan jingbit langba jong video ka bohel bong sian RD block Andre
fitip hakini kisni ba manta ba kani ka kelam COVID-19 ka kiustet hadu kata-kata bat ba ka hukum ha katu katayo bangilai bangi ha ka arpo andru tare di ka sorkar kelabu ba hapo kalai tare omla ban pelong kino ki jingyalang pai ba lane kino ki kam te ubidi ong up onda kani ka kelam keladuna onda lakut kani ka lai tarik lada ka sorkar kala ai bor lane kala ai ya ka kala pelai ya ka jingelum riu ka jingelum darbar ngan sapha pade ya jingtip sapiu la simi ben barput yonga busutri rei ha ka arpo pratarik lada ngamakla kalami penban ke ordar ba on penjeri ya ke lockdown nadu ka sitarik haduka sipotarik ti hangta mangabot sekretari ngaladon kejing perkhat kejing penbai badu bakane ka kam umlong yo lese ka lockdown kan extend bat belajar sisa na ke sipotarik kila extend sya kan yo tarik bat bakum bangitip menta kila extend haduka arpsau tarik tingal kum acting chief jong karai bolasa ngamlak banpek ya kene kam namar ngapek ya kam jong karai sakaweru ngadon hapo uput usam jong kawe pate kesnong ngamdon hapo uput usam jong kesnong nongrim nongladaw na kata-kataw kasim jing ya nga banpek ya kate kesnong ban pelong dor baru omyo permission dan omyo jingpet nang por jong kaai na kata-kataw hagajing perkhat jong nga ngalakum perkhat ba kalabha bangan syuthuno daw acting rang basnong te habang apet ya kene sithi hukum jong usim kamdei kebau ai bore nga banthung la acting rang basnong kumta ngala tho biang shaus im kehima bat bahaka arpo haka life tarik ngala tho ya kene ka sithi syak office jong usim kehima da ka pekerpat yu ban pelai ya kene kam na ka jingpet jikmi jonga bat ngal ajimut hiro ya u ba untung shot acting sim acting rang basnong masipor dan unupit nang phi masipor ti nga ngadon ka jing sngau ban ai keburom shasim kehima melem baula priang ya kajing ajimut kejonga bat ula le hiru ya kepada namar ba omlong bandu ya orang basnong ban penthema ya uti uba labat kumbaki pajba jong bisnong nongrim nongladaw ki kwa ya uba karbius lendo or omlong syu namar la pendu ya kesanar kejungu dia la de bentung da wepat kumta usim ula thung dau ne acting rang basnong une ude u rang basnong batang sipor ban pek ban khmi ya kisnong nongrim nongladaw te kabasa kolong ki pajba jong kate kisnong nga kepat bakin ya trelang rekat bot new acting rang basnong lada ki kwa sisa ke jing bha jong kisnong thau ke jing ki kwa ba kisnong ke jing ki kan sup kan sain ya tre rengkan ap anda haba kenika klam kalakut ki bor jong ka ain ki lasyak ban pelong dorbar ngin sayawan ban pelong ya ke dorbar snong jit ya no ubreu ba phi kum ki pai ba nong sinong phi amon ngin nom don jingthang ngin nom don ai ban tuklar ya ka kam jit rang ba snong lene ya ubreu ba phi ya ngomon jit ka ba phi ngomon sawan da galenti ka badai wan ra ya ka application ban pan ya ka recommendation na ka dorbar jing san kur prakur rangkat bat manga u acting chief lek pan ya sana shak office jong sim ke ma melim padang ta Pynshai yo orang basnong ba pipi sengomon pi sengumbe reng tho ki bakta mat likmat yong ya ki imlang saklang bat ngin ya khun shwa ya kaneka klam ko balong kathma ba kejela kari india bat perthi bor kowe gelek ban yakun kajubam halor jong jingkren dai kong pale jalong dilar ibabat khaw rishon hapo nongrim nongladaw ibala tresitom ban penpoi ya ukhaw na ki supplier shaki profession khublei sibun kong ye ki jingla jong phi ban phimsem la trei ei kong ye kani kam namar ka sarkar kalasiu ye ka jinglut jingsep jong phi kong kam dei ka jingbakla jong iba phersedam hapdeng ka lockdown omsem la yo banjit dilar thamai te I kong kansi jong phi ba karbius lengdo
ila shu recommend baik klem ya thu sha upai ba ban pen thamai nong bat khau ration bat pidon hong ban yo appointment na ka supply namar phila pen biang ye ki kot kisla rengkat upong kan si jong phi ukar bius lingdo uba ple haba ula sha pen khain nadu banai Desember ajar arpo ko kong pale jalong ko office kam tip ai ru ya ki documents jong phi ka ha ban le ya ka badan kam kong pale himla ban keno ya upher sedam na ka bentau correction yo ngi keno mangipan hatu pil abiang lon Pynshai bakla ban sam kong pale hooi pila ban sei correction namar ukong kan si jong pi usain ngampat klet hiro habala yo ka sain na rang ba shno ki waslar ki haban ai ya ukau lada kim ai urang ba shno u ai da ka kesro kong palei pi bakla palan pinut ban ong upher sedap pim itu pim tep usaha ai ya upher sedap lakha da ikong merijun sedap bat iba ring nongrum Nongrim Nongladaw ya ka kebi jong uru lakha Nongrim Nongladaw kumno pimtim ni itu yu ha persang ban keli nagi nadu kita men hadu kita lada omdon ki bom itu yo persedam what to say start what batai start namar uper udehi unong shnong bapura jong kesnong Nongrim Nongladaw kong palei kamdon an ban bat khaurishan hadu laisnem Nrei day ban renew season system kat kum ka rukom jong ka DC supply bat hai pio ya kata bagi belajet ki pai ba namar ngidon hapo jong ka lockdown bat kani kalong ke jubab na ka benta jong ikong thalin khar vice president VO Nongrim Nongladaw kong ngi tegim day ki he ki kraw kum mapi ngi sujubab bank ka ai ka pi sungdu nong palan Badu no ya ukar bius lengdo bandong rang ba snong jongpi habaya ul pen kain nadu Desember hajar alpo da kumno pidang la ma pi ben pen impan haba ulaya bro mentala de uslim hajar arpo mo kong thalin wat snow kan chu dei bale mano menuru ya kam nakaliang jong ngalile ngadang ong bangam kwa bandong rang ba snong ukar bius lengdo lane ukar men ranghang namar kimpat don kejing song thu jingmun henrei kamlong kumta ngisu hunno haba la ibet dak office u acting sim ka himam lim lembat ki longsan mansan karai boilasa bat ka district council haba ong bakwa ban songsuk songsan te ngi dei ban pediang ya ka ka ba kita ki bahlor kilale na ka benta jongi henrei ka bat kanie thalin totip ba iba karbius lengdo hakapur ba ilong rang ba snong inang bah ban syong komputer bat ban decoration Christmas bat ban pelait ru ayu tiap bat ban ai pulit ikibriu ban bisara snong umla kam klumari ki jaka ki briu klem tip ya kado ya kesdang wat penruo ho yo ngakli biang ya FIR jonga dang don hathanat menta thalin balai pimpat yo snow mo hadu menta umpat la ban penbet ya uput usam ya uput saudong jong snong badru ha ka dul ka dosbin thenyun ngalap pancing bet ban thenyun ru ong ompat la bad ukular ban ai hawipan kejaka ha ka don menta gum kan kinong sung snong ni don kam bat kwa ban pendon kam ban the nyut no thalin balai pimpat yo sngau naka benta ke COVID-19 balai pimlek keli na kito kibalalong positif mano balai penbiang ya ke jingdon kam jongki u acting rang ba snong kai balai pinrit nasim kata-kata habaki bor bahalor kilap penkit dia ulah haban terai thalin pimpat yo snow ba i magistrate na DC office kilayawan ban pertasnong ba ladon ki ba yo positive hasnong jungi
Bagian sumar bat pikir yang dia bat ki long yang long sem jongi saka ipan. Lada om day baterai u acting rang bat snom hatu inwan perta mo klem ke jingbit na po snom. Kirang bat snom ki hap pan chin kia ya kakam kabalatung ya ki bat habangila habag ki bahalor kila tung ya ukermen hapan terai ya kata kakam kabalakan syat hau namar la tung ya dah ki bor ki bahalor kong thalin kadai ba phim itho ya ukermen ranghan acting rang basnong namar phim de ki try na po karai bolasa ne namar piwatang no bat nakano jaka ngiro ngimtem namar phim de kisanpur pidai ki prakur hapok karai bolasa ukermen ranghang udairo ulong san mansan hapok karai bolasa kum umaji udon kekerdan lani udon kekerdan kum umaji udon kata karang ngaba ubat thalin kum bapi ong bapi kwa ban syong suk syong san hapok snong po thau pe pidai ban sngap no bat hun no ya ka ka baki bor bahalor ki penyai ngingim ban se ban bun ya ka ka ba kilamat phang bat yalam lada long ka bala ngi kum kinong syong snong ngi de ban hun ya ka ba ki bor bahalor ki lale bat penyai chakman saya paipan habban saya paipan ondalakut kanika klam COVID-19 anda kelawan kejing syong suk syong sanya po snong po thau ngin sajit ya ukum uno tau rang ba snong uba nging ya mon lang omdei ngam kwa ban kan tho yano ro kamdei ke ba ngakwa ban ban kong kti ya kanu kaliang ndrei ngikum kinong syong snong ngidon kam ban pet sani ban khmi thu ubakum uno ubriung ngin panyang ondal de ke puar mentangin de kan kam balong ki briu ki bayai sha kiba tip ya ka burong ya ka akor ya ki ijat jong long briu man briu undai begin pesaprian ya ki dur ki dar ki jong sha ki media lane sha ki khubor bat kum ju ru ngimban se ban le ya ka ni kam namar ba kadon ke jing yalam ke jong pina sakman